Kinong yalam Kariboy Youth Federation na sengkemi bat rat nyong tung circle menta ka khatlai trik uyayong arhajar arpulai kelalit banok jingerap daki ben bat kides ya ka way ke school ka balashna hi daki pajba ka badan ha kasnong ummat. Kasnong kaput Kariboy bat ka badang don hapdeng ke jinge kani ka Meghalaya bat Assam. Habalit banyarap ya ketika school lasaki da ka jingdon uba Neverson Makdo dokot ka RBYF sengkemi haringkat ka jingdon uba Shining Shadab General Secretary ka RBYF Ratnyong Tung Circle nangta uba pi makri rang ba snong ummat lembat kiri upat ba hapo ketika snong. Kajing ni ajing rap da ka RBYF hapo ka St. Joseph English Medium School kalapan kemen ekipat ba hapo ketika snong na marka de ka school ka bakidang susna hakini ki kindiat snem na ka benta bakin yo ban penet school ki kuon kikti bat ki bala susinyang da ka pisa ka basis pa sanpo na ki kmi ki pa jong way ukna knam bakin yo ban siwe kutulop jong ki bahikai ya ki kena. Nagalyang ka RBYF kila ay ka jingkular bakumba kila yarap menta badang sedang jong ketega school kumta kin sa shitom banyarap hadien habut bat kamtam bakatega snong bakadega snong ka badang sa adien habaro kilyang. Kibriw bakatega snong kilaong bakatega snong kadei ka balasya ben habaro kilyang bat kamtam habayadei bat ki kampen roy ka balapenlong ru ikatega than bakan sa adien. Manang ni siya kamat hilala ban pendon kam katkum ke jingdon kam jong ka school hapo jong ne kasno teng IT non ni pi ba pila ban pendon kam na du umtas no mesim ha ka ba itu bagi don lai pungut ai ka enrollment jong kena school nila persang men syong bat usaining bari bu secretary jong ga rat nungtung RBOF jongi ila syong perkat na benta lai pungut kena school ka bendon kam ka noteli tinggal entat bensyong lai langut ke way ke ben sepujur long along lai pungut yang tangi lai pak sna ke ben jadi pak sna ke ben jing sang la de banwan ra ni tayo bladem nomor bagi don gi program ngimla banwan ra tinggal lawan ra mentasngi kumne kumba pila yoi ba anang tanga so ban ai kublai ya lengba ka jing yalam nanti jong presiden bareng ba jongi ba bipul thank you ya ka ba nagapor syakapor i bitin lenti yangi isneng ikraw ba ngidon ka mensim ban syakri la kalong hainoy no bentaro ngidon kam ya ka mensim ban syakri la kalong mengin syakri daga met ngiskri daga bor daga jmut superkat kata diga thong jong ka RBYF mong ngi wanang ne lengba ka jing penbet jong ka rat nungtung RBYF ka dari badu ro bangion ai ne ga ben ngi klemon na ka no ka benta ngi tu jipi ikhlaman naman daw election MLA ne MDC ikhlaman naman ta kata ringiwan kerpang na banta ka ni school ka St. Joseph English Medium School hagabala sang ikaw snem araja arpaway mo menta kamot kadang yai kumba arsnem ay teng iba ka school ka snong ka imlang salang ka don kam ya ka jingshay banweng banrat dingkong ya ka jinglong duk ya ka jinglong bit ka ditang ka school lada ka school ka sedang ban kilung menta ni ka school jeng pi kadang di sembai ibla spe te ka badon kam menta ka long ba pihak man sumar ha ya ini sembai ibdang spe ibdang lung lese yawan no gimrat yawan no gasngi kal kipen kolon no itu isembai ibdang spe kan long jing dunong ka bakra ni ka dong ka than jingi habangi sngew ya ta ka jing ut jing nam jong kini ki prodo prasnam ki jongi hne ba kadon ka way ka school hang ne hapo snong hendrei ka ka bapelong pat ingi bangin perkhat ban yarap nam ta ni ka school adin bangi sngew bana kaleng jong pi ong ba ka shamjing ya ki khun ki kti jungi bakin lei hakata ka school namar ki kai da ka kti nepali namar tat adu menta kamdon kata ka school ka ba hikai da ktin khasi ka bala seng da ki khasi te hadin bangila ekli ya pertheu la isongkai bat rumba snong bat katok nangut kirang reurong ba bat kilong kumi faktu kesni bat ki khun samla ngila sngew don kata jing sngew ha jong ko mensim ban ong to banyarap sibun ngimla handrei ka igi jing don kam jung phi faktu kesni kli pi ong nyimpat don tangka ben ban syong ki kena school tena kata
hak ta mit hak ta janmit kumta hi nagaliang iba nebar ila kular menong ban pensna de kini kiban te tat adu ni sngi ngilala ban penyo ini kiban ngai scam ba lengba kini kiban kebangi ai menta kin sami kita ki klor kari kiban mi na ne dong kathan kiban yalam lenti namta ne dong kathan jingi kebrang sadin ladangi pai sya ki weipat ki benta mo dangi lei sekiti ki jaka ki balak biang kum syamolos nai hoj tu ki school ki la biang ki la bet ki la don ki school private kini kitai mo hendrei kabasusi pat nagaliang sarkar jungi hakum kini ki jaka ki ba yak haja na por sakapor kam ju don por ban pet kerpang namanta ke school ke jungi kem ba lengba ke jingi trelang rengkat nakapor sakapor bet pi ngin persyang ban ya keren ngin persyang ban wahat kilat kilenti kumban hak sngi ke bang iwan nengkong hang ne om bangin wan pa wan pon ye pi namanta kano hendrei ngiwan kum kita khot jong ke seng balang abang yu sngew ye kata jing ut jing nam jing pi ngimla sha ban chu ngap ban chu kut ban chu ino ye kata jing sngew ke jong pi hang ni ngot ikon mo ban pha mi ying dang arsnem lesnem kalong kai besem jing te nadu bangi laya seng ya kene ke school mo Saint Joseph English medium school kadno ngadap daga jing sungu lengba ka jing tris tong lam lang jong pi kilong kimi lengpa bagi kon jungi mentah ngayu i ba kimdai su kumbah gini gi kendiat senam ki boladep Jakarta ba ki habban sedang ya sekolah adu bagi thau senam mentah pat dadu bangi seng ya kene ka Saint Joseph English medium school ikun jungi ngalayu i bakindang kampiu susu kendiat tengah kermen lengba ke jing pasiau lang junglei ya pi kilong kimi lengpa ba ngin nangle susu na benta kino ki kampro par hapo jong kene kadong tanjungi